XVEC jongka KHADC kashim ya karai baki no ki betemu ban pynlong ya ki jingïakop khwai dohkha nang ni shakaman ki don kam ban yo jingbit shuwa na ka council haba keren shikilat pathai kubor hadin balawai ka jingalang ka isi UCAM ka KHADC uba penyat ulai thu bakani karai ka long bed da ka ba shupen scam ne menjur ya ka notification ka bala penmi na kalyang ka tanat fisheries hakini ki kendia singi bala deb kaba hukum ba shuwa ban pynlong ya kine ki jingïakop khwai hagi jaka ba hab hapo upur usam bat ka jili sensyal ka KHADC don kam ban yo jingbit shuwa ulai thu ba kine ki jingpan jingbit kin don ki kindon ki ba ki nong ai khwai ki don kam ban pendem khnang ban yo jingbit bat ulai thu ba kine ki ba pan jingbit kin hab siru shaka council kat kum ka dor ka balabu ila ban pendem ikani te ka ba ar pat hakabede bat ka rai ka baar nila rai ban pen scam ya ka notification ka bala penmi na kalian ka executive committee EM in charge jong ka isi ga jungi bede ka fisheries bakat kum ka notification hapo kani ka United Khasi Jante Hills District Fisheries Act 1954 bat kumju la pen khambor yangi lingba ka rule arp khundai jom ka Assam and Meghalaya rules khat khundai spa sampuwe la pen scam ya kani ka notification ba baro kitu ki ba pynlong ya ki jingïakop dohkha ki competition fishing competition baro kin hab ban yo ka permission naka district council namangi ladon ya ka jom ka act but nilapan terekam ya kani but nilapan scam haka isi ya ka notification ka bami haka khat sau tarik Julai but ya kani notification nila pha shabaro san teli ki district ki bakan thup ya ki deputy commissioner ki SP ya ki bakrau ya ki hima gini ban ya trelang ringkat ki shnong ban trelang bat ni debat ya ka fees bari ban siu shaka council habidi kini ki fishing competition nila bu daka slap let's say it's ki hadian jongka but ki format jo ki application form ki permission gitu it's hadian